Cipra Tent House, ban penriam ya ki yingjing kawai, ban penbang ya ka sound ha ka shat karwai, bat shibun kitiar ngi aiwai. Pun chengi ha un number, kendai saw lai hinriu kendai pra sanot lai. Cipra Tent House. Banang pensilur ya gi kana school ki buan pentebit ilade ha ka kamrwai ke kam siaw, bat ke kam tem ke kamput ha ka woi ke silam ai ji hikai yak balatip kum ka Rainbow of Sounds Music Academy ke badan hak sinong Maubri Haripur District. Kini ke silam ai ji hikai kan sepenlong ya ka music concert ya ke balabu ban penlong ha ka arpau tarik unopra arjar arpulai hamadan koeng liar slut ke badan hajan jong ke caka bam bapau haribhoi kata ka meiramau. Hagane music concert kinshim benta gi khana skol rengkat bat unong rwai bapau nam jong jela samla one job soklet rengkat bat ke kenhun jongu lembat kiwi kiwi de gi kenhun rwai kindon ru shibun ki jing penile kai na benta jong gi khana ret rengkat ke house bumper bat ke ceka bam ke ban sawan ban set kerpang da ke meram au bat kiwi kiwi habakren ikong Darlin Jovita Mashering ibadi principal jong ke school ila khot bat wer ki pajba bakin wan ban ai ke jing kersian ye ke jing temu jong ke school ban nangla shushu ban penbahaya ke jing hikai beper na ke benta jong ki khna bakin nang penle jingmut hagi kam roi kam siaw bat ki kam tem kamput bat ban lajro na ki jing len ki pasniu khudei phi baro khat ki nam san bi ye jungi ngi ki malu kal sungi don ke khabar bitip phi ba ka ki sur halang music concert kan sadon ha ke arpho tri jawni ubnai December kata kalong bani ni malu kalgu ngin sadon menta ha ge sungi ba ke program kan sedang ha ge por san baje janmi. Yes, but yakani lawan ras phi daka Rainbow of Sounds Music Academy. Te kumsi benta pan ya akrishan lang om tangi niru henry yakitei ki nong hikai ya kaput ketem ya karwai ke siaw jong gati ka thandri phoi ke bi ke jungi pi khot iwari pi sai sin ya ki bhoi ki chai supporters jungi na po bhoi ban ya don lang ha gati ke singi ha ga por san baje ikermen bani kendui pi ha gati ke singi wala tang shi senior ji kataro hap deng lang ti kadur khman balong ma phi kan mau ben nyaman kasngi shinam mp ka jadu kwayo ji ngana phi matayu ladalong kamon nu banajrong kasengkrong mga kwa batin long kende man bayoji shano shun lam ngaku mapi baro sedang ngunyang kabon ka baskai de haposh no shibun kilan bila dem nga en ning kong kisgi e mapi bawan kersiu daga gentin bajam haring kata dur babriu umat ki bala jau dalilingam laban klen nadu katu kasgi bayang apila lenden ya kadonu jonga kila dum danam sarang jing pang tequila ja kidang sasaki sokliang Kublai phi baro ni nak Rainbow of Sound Music Academy kabadan Maubri Haripur District ni khot song bahaya phi banwan sha kisur halang music concert ban penlong da ka Rainbow of Sound Music Academy ha ka arpho tarik menta ubnai hasnong kweng liarslut bat ha ka ni ka music concert kindon shibun ki jing penbernya kum ka hausi ki trambolin ban ai jing lekai ki khna ki heb barit bat kin sadon ru ki artist bapher banwan ban shim benta ha ka ni ka music concert kata one job soklet bat ka team jongki ha ka ni ka music concert ki khna jongi ki ba sha hikai ha ka music kin pen i ya ki sap ki phong ki mamaki ki dan ha ka liang kaput katem bat karwai ka siaw ni sedang ban pli shi baje shi tengsngi ya ki jing le kai bapher da ya ka main program pada ni sedang duduk ka san baje shaleng hadu ka khatwe shi teng menni bat ha ka tagasmi kan sodan ru ka meram au cafe ban shim ban talang bat ni ha ka ta ka program bat ki don sekiwe stol ki ban ai pi ki jingbam ki babang bat yang di first food cookies cakes baro ki jai ti ni khot sumbai pi baro banwan bat ka bayrong ha ka ne ka music concert ka dei tang shispa teng kamarwe ti ni ai khmi lan ti ya pi ba pinwan ban ai man sim lam yangi ha ka ne ka si kublai shi